Haga jing lekai I League hapreng ka Inter Kashi Pyrshah ai ka namdhari. Haba Pyrshah ka jing lekai ka Inter Kashi ka lakhor ka namjop. Hadin bagalala aban pelim ka namdhari dan laila ar. Barleng bagan ka jing job ka Inter Kashi ka lakiu sya ka kerdan ka baningkong haga mit ya khen point. Haga jing lekai Indian Super League hapreng ka Punjab FC Pyrshah ai ka Hyderabad. Haga ka jing lekai ka Punjab FC ka lakhor ka namjop. Hadin bagalala aban pelim ka Hyderabad dan laila ka way. Haga jing lekai Saudi Pro League hapreng ka Al Qadisiyah kabre ka Kynhun lekai Aubameyang Pyrshah ka Al Ittihad kabre ka Kynhun lekai Benzema. Haba Pyrshah ka jing lekai baro artli ka Kynhun kia khai klemla ban penkhijar hadu ka minit ka bakhandai pheu. Badai haga additional time ka Al Qadisiyah ka layo ban penkhijar lengbau Aubameyang. Kata haga minit ka bakhandai pheu plus iway. Henry Hashwa ban kot ka jing lekai kata haga minit ka bakhandai pheu plus nriu ukan teu layo ban Thep ya ka kulpenya khai naga banta ka Al Ittihad. Badhadu bukot ka jing lekai baro artli ka Kynhun kia khai damar shikul. Baleng bagan ka jing khai ka Al Ittihad kadang ne kerdan ka baningkong kadba ka Al Qadisiyah kala kiu sya ka kerdan ka balai. Haga jing lekai Europa Conference League round 16 first leg hapreng ka Copenhagen Pyrshah ai ka Chelsea. Haga ka jing lekai ka Chelsea kala khor ka nam job adin bagalala ban pelim ka Copenhagen da ar la ka way. Badia kini ki ar gol jong ka Chelsea layo ban Thep haga minit ba saup riu bad haga minit ban riu pheusan. Haga jing lekai Europa League round 16 first leg hapreng ka Alkmaar Pyrshah ai ka Tottenham. Haba Pyrshah ka jing lekai ka Alkmaar kala khor ka nam job hadin bagalala ban pelim ya ka Tottenham da shigol lanan. Badia ka shigol jong ka Alkmaar layo ban Thep leng ba ka ungol jong ka Tottenham haga minit ka khat pra. Haga jing lekai hapreng ka Roma Pyrshah ai ka Athletic Club. Haga ni jing lekai ka Roma kala khor ka nam job hadin bagalala ban pelim ya ka Athletic Club da ar la ka way. Badia ka gol pen job ka Roma ka layo ban Thep Hashwa ban kot ka jing lekai kata haga minit ka bakhandai pheu plus lai. Agway par ka jing lekai Europa League hapreng ka Real Sociedad Pyrshah ai ka Manchester United. Haga ni jing lekai baro artli ki Kynhun kia khai damar shikul hadu bukot ka jing lekai. Haga jing lekai CONCACAF Champion Cup round 16 first leg hapreng ka Kynhun lekai Lionel Messi ka Inter Miami Pyrshah ai ka Cavalier. Henry haga ni jing lekai Lionel Messi klemi madan. Aba Pyrshah ni jing lekai ka kela step ka jing lekai ka long maria khai haga babaro artli ki Kynhun ki klemla bat khijar. Henry dei haga kela min kata haga minit ka ban riu pheway ka Inter Miami ka liyo ban Thep ya ka gol ka baningkong lengbau alende. Bar haga minit ka ba pra phewlai Suarez liyo ban Thep ya ka gol ka ba ar naga banta ka Inter Miami. Badhadu bukot ka jing lekai ka Inter Miami kala khori ka nam job haga ni ka jing lekai first leg jong ka round 16.